Ong rong nga. Ka longkmie kaba dei na ka shnong Niriang ha ka district West Jaintia Hills, ïa kaba la kynnoh ba ka la shah thang ha la u kurim ha u Naiwieng ka snem 2024. Ka la khlad noh ha ka 9 tarik u Jymmang 2025 ha ka ïing sah jong ka. Kane ka longkmie ka dei kaba la tip kyrteng kum ka Kong Wompher Suting bad ka dei kaba don hynriew ngut ki khun. Ïa ka met ba sah jong kane ka longkmie la wan shimti noh da ki pulit bad rah sha Civil Hospital Jowai ban leh ïa ka postmortem. Kane ka jingjia ka la paw pyrthei ha ka 19 tarik u Naiwieng, hadien ba ki bahaïing jong ka Kong Wompher Suting ki la wanrah sha Civil Hospital hadien ba ka la mynsaw jur na ka jingingding. Ha ka 26 tarik u Nailur 2024, ka hynmen jong kane ka longkmie ka la ujor da ka ejahar ha ka Ummulong Beat House pyrshah ïa u kurim ka Kong Wompher, kaba la kdew halor ka jingthombor bad ba la kynnoh ruh ba u la thang ïa la ka kurim.